Jingpule na kitab Exodus kelenong ka basawpo kadakot kat in rio hadu arpuway bad kelenong ka balay pusaw hadu lay pupra. Ti Moses ulali kumta thik kumba utray ula hukum jau ulali. Ti haubnay ubaningkong hakasnem kabaar hakasngi kabaningkong jong uta ubnay ya ka tabernacle la penyeng. Moses ula penyeng ya ka tabernacle ula penskem ya kisen kin jongka, ula penyeng ya kijinker jongka, ula prung ya kidingkap jongka, bad ula penyeng ya kirishot jongka, ula priang ya kijinsop halor ka tabernacle, bad ula penskem halor jongka, ya kijinka na kabenta kijinsop, kumba utray ula ay hukum ya Moses. Nangta ula shim ya kisaki, bad ula thep yaki hapo kasendo ula prung sa kidingra ha kasendo bad ula pensyong ya kaket jing isan ay halor kasendo ula wanra ya kasendo hapo ka tabernacle ula wa ya kajinka perda nangta usaka ya kasendo jong kisaki thik kumba utray ula ay hukum ha Moses. Te ulo o ulatap klub ya ke yingjan jing ya kindu bad kaburam jong utray kalapendap ya ke tabernacle. Moses shem la bandrung hapo ke yingjan jing ya kindu namar ba ulo o ulashong sa haka bad kaburam utray kalapendap ya ke tabernacle. Baro shilenter lenti kat haba ulo o ukiu shajrong na ka tabernacle ki bait Israel ki let lenti Henry lada ulo kiu shijrong kim julet shakmat tat hadu ba ula kiu shijrong baro shilenter ka lenti jinglet chungki ulo jong utray ula don halor ka tabernacle mensi bat kading kaladon menmit bala ban yoi ki ba na ying nasem Israel baro ka ktien jong utray kasam prapusaw kadakot ar hadu san pat henyo hadu shipho kaminsim jonga katrang ka angnut katta ya ka temple utray na do nu jonga paro ngarwai ta ka jinkmen yaw Blei ba im wad ka singying kathaw la ka ying bad ka lentay la ka skum banbu yala ki khun hajan ki duwan jongmi ko try ki bait ko sim pat ko Blei jonga sup kito ki basyong sa ha ka ying jome panyay rwai yaro yame sup ki briw ki bayo por name ki ba angnun banlet pilgrim sa Zion kin nang yo bor katba kinang yan kin sa yo pet yaw Blei jong ki Blei ha Zion kamla shisni haying jome banya shi hajar hawe nga khamla banyeng hajin khang ki ying Blei jonga banya ki basyong ha ki ying ki riu bomman ka gospel kat kum Matthew bukhut kilanong ka bakhatlai ka dukhot saupu hinyo hadu san phulai ka himap neng ka yasrim ru ya ka jar bala penno ha ka duryaw ki jait do kha paro ki ngat haka anda kaladap ki nongtong do kha kila ring ya ka sharengko pat kia shong banya pate ya ki do kha ya ki babha ki thep ha ki jindyang ya ki basniu ki bread no kanlong kumju andawai ka perthei ki angel kinlen banlum ya ki briu ki basniu na pedeng ki babha bat kinlen share ya ki sha kalawar ding hangta kinselniar bat keryat banyan hatu pismo thu ya kine ki a ujisu ula kenli yaki hoot kila juba kumta ula phai ktien kata kamun paman ustad ain ubakella long usenran jong kahimap neng ulong kum utraying ubasay na kakhun jong u ya ki a ki bathmai pat ki barim anda ujisu ula debyathu ya kine ki pharshi ula mi na kata kajaka ka gospel jong utray